Ka jingnguh bad ka burom ngi ai sha U Blei. U Blei u ba dei hok ban ïoh ka burom bad ka jingïaroh. Nga ai khublei ïa phi ki para bangeit ba ïeit, kumjuh ïa ki paralok kiba ïeit, uwei pa uwei da ka jingïeit ka jong U Jisu. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ka bynta ha kane ka por kaba don ha dohnud jong nga ïa kaba nga angnud ban ïasyllok ïa phi, kata ka long kaba ong kumne: Hynrei haba phim tip kaei kaban jia ha kaba lashai, kaba kumno kata ka jingim jong phi. Kane ka bynta ka long ka dei na ka ktien jong U Blei. Phi lah ban lap na ka shithi jong u Jakob, 4 lynnong, dkhot kaba 14. Ngan shim tang ki bynta kiba ong kumne: Hynrei haba phim tip ïa kaei kaban jia ha kaba lashai, kaba kumno kata ka jingim jong phi. U lyoh ba mih paw ïa ba tang shibit, ynda kumta u la jah noh jar. Paralok ba ïeit, para bangeit ba ïeit, kane ka jingim ka jong nga, kane ka jingim jong phi, kaba phi ring mynsiem, kaba nga tan mynsiem, kaba ngi ring mynsiem, kaba ngi tan mynsiem, kane ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingthaw ka jong U Blei. Kane ka rynïeng ka jong phi, kaba phi long kumne ba ngi long, ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Ki dei ki jingthaw ki jong U Blei. Phi dei ki jingthaw ki jong U Blei. Phi dei kita ki jingthaw kiba kordor jong U Blei. La pynlong ïa phi da U Blei. La pynlong ïa ngi da U Blei. Bad phi tip ne em, ngi tip ne em, ngi don ha ka kti jong U Blei. Phi don ha ka kti jong U Blei. Bad kane ka jingim kaba ngi ring mynsiem, kane ka jingim kaba ngi tan mynsiem, ka ktien jong U Blei ka kren ka ong ba phi lane ngi ngim lah ban tip te kaei kaban jia ïa kane ka jingim kaba ngi ring mynsiem, kaba ngi tan mynsiem, kaba lashai. Kaei kaban jia ïa kaba lashai, phim pat ïohi kaba lashai. U Trai kane kawei u ai ba nga lada phi lada ngi ngim ïohi kaba lashai. Phim lah ban ïohi kaba lashai. Kaei kaban jia ha ka jingim jong ngi kaba lashai. Ha u briew u don beit tang kata ka jingpyrkhat, ka jingpuson ha ka jingmut, kaba lashai kan long kumta. Ban ïohi da lade, ban da tip thikna, um lah da lei lei. Bad phi tip hi, ngi tip hi, ïa tang ngi sngewthuh ba kum u briew, kaba lashai ngim lah ban tip kaei kaban jia ïa kane ka jingim jong ngi. Ong ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka dei kaba la kren, kaba ong hooid te ka hooid shisha bad ka long shisha. Ka ktien jong U Blei ka long kaba khuid bad kaba don ka bor, baroh ngi tip kaba don ka bor. Ka ktien jong U Blei ka kren ka ong, hynrei haba phim tip ïa kaei kaban jia ha kaba lashai, kaba kumno kata ka jingim jong phi, kaba kumno kata ka jingim jong phi. Bad kane kawei ka long ïa nga ïa phi, phim lah ban tip ïa kaba lashai, kaba kumno bad kan jia aïu kaba lashai, ngim lah ban tip. Bad ngi sngewthuh tang kawei, ka jingim jong phi, ka jingim jong ngi ka don ha ka kti jong U Blei. Ka don ha ka kti jong U Blei. Phi tip, uwei u snguh khlieh jong phi hap na khlieh jong phi ruh, un ym hap khlem ka jingtip ka jong U Blei. Bad ka jingkyntu ka long, nga kyntu ïa phi, ki paralok, ki lok ba ïeit, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit jong U Jisu, bad nga kyntu ïa phi, lada don na pdeng jong phi ba kane ka jingim jong phi, bad kane ka jingim ba phi ring mynsiem, phi tan mynsiem, kane ka jingim ba phi rynïeng, ba phi long kumne kaba phi long, lada phi im kata ka jingim kaba pynsngewsih ïa U Blei, lane kaba ryngkang ïa ka mon jong U Blei, nga kyntu, nga ïawer ïa phi, kylla ba mut noh kloi, phai sha U Blei. Phai sha U Blei. Lada don na pdeng phi ruh kumjuh uba im ha ka jingsarong, jingthala jong ka pyrthei, lada don ha ka jingsngewthuh phi pynpeit hi da lade ïa lade, lada don na pdeng jong phi, nga kyntu ïa phi, lada don na pdeng phi ba phi im ha ka jingim kiba sarong thala jong ka pyrthei, ka jingsarong thala jong ka pyrthei, kaba ïalam sha ka pynsngewsih ïa U Blei bad kaba pynpoi ruh sha kata ka jingjot. Bad ym tang nangne phin jot, phi tip ïa kata, dang don sa kawei ka jingjot kaba shyrkhei kata, ka long kata ka jingïap kaba ar. Nga kyntu ïa phi ko lok, to kylla ba mut noh kloi, pynbeit noh ïa la ka jong ka jingim kloi. Ïasuk bad U Blei, pan map noh ïa ki pop jong phi. Bad namar ba kane ka jingim ba phin ring mynsiem, kaba phi tan mynsiem, phim lah te ban tip kaba lashai kaei kaban jia ïa phi. Dei te ka daw, ym dei ban ïalehkai. Ym dei ba ngin ïalehkai, ym dei phin ïalehkai. Kylla ba mut noh, pan map na U Blei. Shim ka rai, ong Trai, nga tip bad nga sngewthuh ba kane ka jingim jong nga ka don ha ka kti jong me. Bad me la pynlong ïa nga, nga long kumne kaba nga long. Dei ma me U Trai, dei ma me U Blei. Haba phi tip U Jisu u long U Trai jong ka jingim jong phi, haba phi tip ba U Jisu u long U Blei jong phi, haba phi tip ba U Jisu uba pynlong ïa phi kumne phi long, te nga ong ïa phi, ïeit ïa U Jisu bad shakri ïa U Jisu, leh ïa ka mon jong U Jisu, kohnguh ïa U Jisu, kohnguh ïa U Blei. Sa shisien nga ban ïa phi, nga ong, wat ïalehkai. Wat ïalehkai, kyndit bynriew noh. Kaei kaba ngi ïohi? Peit tang une u slap haduh katne. Phi ïohi da ki khmat jong phi. Lap ba jingkyrkhu ngi ong, hynrei ngi ïohi ka jingjot, phi i ne em? Phi i da ka khmat katno ki mynsiem ba kordor ki la leit. Phi ïohi ko lok ba ïeit, tang hapoh Khasi Jaiñtia jong ngi, tang hapoh jong kane ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, kiba jia ki jingjia kiba khyllah khyllah. Balei ka jia kumne? Hato phi ju kylli ne em? Hato ngi ju kylli ne em? Balei ka jia kumne? Ha balei ka jia kumne? Lada ka jingïeit ka jong U Blei kan ïoh ban sap spah ïa phi, la ka ïoh ban sap spah ïa ngi, hato ka jia ne em kumne? Nga kyntu ïa phi, nga ïawer ïa phi, wat leh kam kai shuh ïa la ka jong ka jingim. Wat kheiñ sting noh. To kyndit bynriew noh kloi kloi. Kyndit bynriew noh kloi kloi. Kloi kloi kyndit bynriew noh. Naba ba ka jingim jong phi kaba phi im, kane kaba ngi im, kane ka jingim ba phi im, kane ka jingim kaba ngi im kaba mynta, phim lah te kaei kaban jia kaba lashai. Ko ki lok, phim lah ban tip. To im na ka jingim kaba ïeit ïa U Jisu, kaba shakri ïa U Jisu, kaba leh ïa ka mon jong U Jisu, pynsngewbha ïa U Jisu, to shahshkor ïa U Jisu, kohnguh ïa U Jisu. Kane ka jingïasyllok ïa ba lyngkot kan long ka jingkyrkhu ïa phi, kan long ka jingkyrkhu ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei haba phim tip ïa kaei kaban jia ha kaba lashai, ngim tip, phim tip. Kawei ka long kynmaw, aiti kane ka jingim jong phi ha U Jisu. Shaniah lut ïa kane ka jingim jong phi ha U Jisu ba u long U Trai. Bret lut ha U Blei kane ka jingim jong ngi ha U Jisu. Ong Trai, kaba lashai ngam lah ban tip. Me, me la tip. Me la pynkhreh kaba bha tam ïa kane ka jingim jong nga kaba lashai. Me thmu ïa nga, me, U Blei thmu ïa phi. U Blei thmu ïa ngi ka long ba kaba bha tam kan long ïa phi, kaba bha suda ba kan long ka jingim jong phi. Aiti ha U Blei kane ka jingim jong phi. Shaniah ha U Blei, bret ha U Blei. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi. Ngi pyndem jingduwai lyngkot jong kane ka por. Ngin duwai. Nga ainguh ïa me Trai, ngi sngewnguh ïa me A Blei. Me long ba bha, nga ïohsngew ïa ki ktien jong me. Ngim lah ban ïohi, ngim lah ban tip kaei kaban jia kaba lashai. Me dong U Blei ba la tip bad ba la ïohi lypa kine kiei kiei baroh. Ngi shaniah ha me A Blei, ngi aiti ha me Trai ha ka jingïalam bad ka jingpynïaid ba stad jong me. Long ka mon jong me ko Trai ha khyndew kumba ha bneng. Trai kyrkhu ïa ki lok ki jor, ki para bangeit ba ïeit kiba sngap ïa ka ktien jong me. Kyrkhu Blei ïa ki. Nga aiti ha me ko Trai, nga shaniah, nga duwai, nga pan kyrteng Jisu. Amen. Amen. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi. Un kyrkhu ïa ngi baroh lang na bynta ka burom jong u. Amen.